Ngi ai khublei bad pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok kiba ju sngewtynnat ban sngap bad ban peit ïa ki khubor sport ha kane ka channel. Ka jingkyrpad ïa kito ki paralok ki bym pat dep ban subscribe, lada phi sngewtynnat ïa ki video kiba pynmih ha kane ka channel, sngewbha ban ñion ïa uto u subscribe button. Ha kane ka video ngin ïa peit ïa ki san ngut ki rangïalehkai football kiba la ïoh ban thep bun tylli ki kol ha ka jingïalehkai jong ka FIFA World Cup. Ka jingïalehkai World Cup ka dei ka jingïalehkai kaba khraw nam, kaba paw nam bad kaba heh tam ha ka pyrthei, ha kaba ki ri na kylleng jong ka ki la ïoh ban ïashim bynta ha kane ka lympung da kaba ïaknieh na la ki jong ki dewbah lane na la ki jong ki kontinent. Bad kumba ngi la tip hi ba ha ka jingïalehkai World Cup kaba dang shu dep kata ha u snem 2022, ka ri kaba la ïoh ban rah ïa kane ka lympung lane ka trophy jong kane ka World Cup ka dei ka ri jong u Lionel Messi, kata ka Argentina, da kaba pynlem ïa ka ri France, ka ri jong u Kylian Mbappe ha ka jingïashut penalty. Bad sa tang katto katne bnai lah ban ong ba u snem uban sa wan kata ha u snem 2026, kane ka lympung kaba heh tam ha ka pyrthei kan sa long biang ha ki lai tylli ki ri, kata ha ka ri United States of America, ka ri Mexico bad ka ri Canada. Te kumta ha kane ka video ale noh ngin ïa peit ïa kita ki san ngut ki rangïalehkai football kiba la ïoh ban thep bun tylli ki kol ha ka jingïalehkai jong ka FIFA World Cup. Bad ngin ïa peit ruh uei uba don ha ka kyrdan kaba nyngkong kat haduh mynta. U rangïalehkai uba don ha ka kyrdan kaba san uba ïoh ban thep bun tylli ki kol ha ka jingïalehkai jong ka World Cup u dei u Just Fontaine jong ka ri France. Une u rangïalehkai u khlem da jop lane u khlem da ïoh ban rah ïa ka trophy jong ka FIFA Club World Cup ha ka jingim ïalehkai football jong u, hynrei u dang bat pat ha ka kyrdan kaba san kat haduh mynta kum uwei na kita ki rangïalehkai football kiba la ïoh ban thep bun tylli ki kol ha ka jingïalehkai jong ka FIFA Club World Cup, ha kaba u la ïoh ban thep 13 tylli ki kol. Uba don ha ka kyrdan kaba san u dei u rangïalehkai uba kynsai ha ka pyrthei ha kane ka juk kaba mynta, u dei u Lionel Messi jong ka ri Argentina, uba ju ïalehkai na ka klub Barcelona, Paris Saint-Germain, bad mynta u dang don ha ka klub Inter Miami. U Lionel Messi u la ïalam ïa ka ri jong u ka Argentina kum u kapten jong ka ba kan ïoh rah ïa ka FIFA Club World Cup ha ka jingïalehkai World Cup kaba dang shu dep kata ha u snem 2022. Kat haduh mynta u Lionel Messi u la ïoh ban thep 13 tylli ki kol ha ka jingïalehkai jong ka World Cup, bad u don ruh ïa ka jingkyrmen ba un sa knieh ïa ka kyrdan kaba lai, kaba ar bad kaba nyngkong. Namar kat haduh mynta u dang duna tang shi kol ïa uba don ha ka kyrdan kaba lai, ar kol ïa uba ar, bad lai kol ïa uba don ha ka kyrdan kaba nyngkong. Nangta bud sa uba don ha ka kyrdan kaba lai u dei u Gerd Muller jong ka ri Germany. Une u rangïalehkai football u la jop ïa ka World Cup bad ka ri jong u ka Germany ha ka snem 1974 ha ka jingïalehkai pyrshah ïa ka ri Netherlands. U Gerd Muller u la ïoh ban thep haduh 14 kol ha ka jingim ïalehkai football jong u ha ka FIFA World Cup. Uba don pat ha ka kyrdan kaba ar u dei u Ronaldo Nazario jong ka ri Brazil, uba ju ïalehkai na ka klub Barcelona, Real Madrid, Inter Milan bad kiwei de ki klub. Une u rangïalehkai u la jop ïa ka FIFA World Cup ha u snem 2002 bad ka ri jong u kata ka ri Brazil. U Ronaldo Nazario u la ïoh ban thep haduh 15 kol ha ka jingïalehkai jong ka FIFA World Cup ha ka jingim ïalehkai football jong u. Uba dang bat ha ka kyrdan kaba nyngkong kat haduh mynta kum uta u rangïalehkai football uba la ïoh ban thep bun tylli ki kol ha ka jingïalehkai jong ka FIFA Club World Cup u dei u Miroslav Klose jong ka ri Germany. Une u rangïalehkai u ju ïalehkai na ka klub Bayern Munich bad kiwei de ki klub. Bad u la ïoh ban rah lane ban jop ïa ka FIFA Club World Cup dei ha u snem 2014 bad ka ri jong u ka ri Germany ha ka jingïalehkai final pyrshah ïa ka ri jong u Lionel Messi, kata ka ri Argentina. Une u rangïalehkai jong ka ri Germany u la ïoh ban thep haduh 16 tylli ki kol ha ka jingïalehkai jong ka FIFA Club World Cup ha ka jingim ïalehkai football jong u. Kine ki long tang san ngut ki rangïalehkai football kiba la ïoh ban thep bun tylli ki kol ha ka jingïalehkai jong ka World Cup. Hynrei dang don pat sa kiwei ki rangïalehkai kiba don ïa ka jingkyrmen ba kin sa ïoh knieh wat haduh ka kyrdan kaba nyngkong, kata kum u Kylian Mbappe uba don ha ka kyrdan kaba hynriew, uba la ïoh ban thep kat haduh mynta 12 tylli ki kol. Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok kiba ju sngewtynnat ban sngap bad ban peit ïa ki khubor sport ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.